Syak thang ki Christmas tree haki riu baman. Bat ia ka bamenta tang penlong ia ka jingwat bamano badon benta ha ketiga kam. Katkum ka jinge jongki Kristan kitip syai ia kata baka arpusan tarik ubnai disba. Kadai kasngi bakum ki Kristan ki curke kum kasngi ka jingwan long briu Yesus Kristus ha kanika perthai. Baru ki pajba Kristan situlup ka perthai ki jupen kre pen krum lengba ki jing thaba bat ki jing pernai yaki lengba ki lenti ki sengkin ki surok ki rut ki kyar khamtam ban pen thabaru de yala ki jong ki ying ki sem kum kadak ban priang sngoba ya kata kasngi jong ka jingkha yau Yesus Kristus. Pause don nap deng ki riu sim kabu nela ban ong ki riu baman ki baju persang ban pentok priano ia kasngi Christmas nia ki jingbu jing pen kre jing pen krum balap penwandur itenat bah daki paj rungai Kristan hadu wat ban thangno daka dieng ia kita ki Christmas tree ki balong kidak jong ka jing rakhe bat ka jingkha yau Yesus Kristus hakane ka sla pertai kum ka jinget jong ki Kristan hadu kini kisngi ba menda man hakamit jong ka arpholai tarik mentau benai kensan ki pajba kilayui baladon ki katu kaningut ki riu baman kilalek ban thang ne wiang dingno ia ki Christmas tree balap pen krep ha daki Kristan basyong basa hapo kari sairia khamtam haki benda jong ka nongba Damaskus bat hakanong ba hama kabala penlong baki pajba Kristan baim hapo jong katikari sairia bakin mi pajba syasurok bandawa badai ban penstom yakum gite gibriu baladon benta ban persang ban pentok bria bat ban yalam yaki pajba syaka jing sngo ya perniam hapo karihi paro kawe kum katika jingja ban syak wiang dingno yaki Christmas tree kampat jukam jakoit hakano kano kari jungka perthai hendrai kani kadai kasin kaban kong menta kepalawan ra syushu yaki pajba Kristan hapo jungkari sairia bakinda penrem jur halor ketika jingja bat ka jingle donbor kiriu boman ne kiriu bakwa ban thau biang sashisin ya kino ki jingja basngosi hapo jongkate kari sairia hadin tang khandiat si jongka jingla jongka kunhun rebels ban penherkratno ya kabor sensar balaju sensar donbor dau presiden Bashar al-Assad dang hakini kisi baladep nakal yang kinung yalam ka kunhun HTS kibadai ban pek thmai yakri sairia kila krenshai bakin ai ka jingeda ka bak kerpang ya kiri paj baim hapo kri sairia komjuru de ban te lakam bakan omi kano ka jingyas ngo perniam hapo kri sairia nangne syakmat kumta lada kalong shisha kumba kinung yalam ka HTS kila kular ki Kristan baim hapo katikari sairia kinget skem ba ansala banyo kemno yakum kitay kibriu badon benta banle ya katay ka kamboman kabala ban wanra penban ya ka jing klan chushu jong ka jing sngu ya per hapo kari sashi silpat tat hadu menta nakliang kibor badai pej ya ka syongsuk syongsai hapo kari sairia kidangwat ban lapsai ya kitay kibriu bala thang dusmon ya kitay ki ding Christmas